Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lynshop po near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. UMLA jong kejirang constituency uba sostenes sotun ulalum kerke da kejingelang nado ki Ophisar sorkar bat kentubru ya ki Rangbah Shnong nakathan Byrnihat harengkat kejingedon lang jong UMDC uba Victor Rani nakabenta ban yaperkhat halor kejing posted jong ke Khlam jingpang COVID-19 hakathan Byrnihat. Kani ka jinglum kerke ya kani ka jingyalang kalong halor ka nongrim ba hagani ka tayo kiladon hadu arngut ki Rangbah ki balado no yala ka jingim na ka jingsha kta ha ka Khlam jingpang COVID-19 bat bonru ki pajba kiladon ha padeng ka jingsir mensim bakim pat yo setia ka jing pensyai ka bapaka kumno ban yakon persya ya kani ka Khlam jingpang COVID-19 kumba kapau idon ki pajba ha ka jingsir ka jingting namar ba kani ke Khlam kala nang posted ha kini ke area ke jongi badai na kata katau kala penlong ini bangin thot ke meeting kumbang lapen pau ke jingidon lang baro la kilang doktor la kilang ki officers video nangta kaba kham pin susi kalong ba ha katayo ku baladap iladu no ya southly kiminsim nagadau jong ke jingstom na ke jinyo ke joki ya ke Khlam coronavirus padai na kata-katau ke sepelong yang aku munong mikmat UMLA bat MDC bat ke health department bangin yelum manyatir sani khamtam hagede bat kuno bangin la bante lakam na kebenta banyada yaki pajba na ke jing posted jong ni yang gipang ilayo ke jing keren ke jing beliau jengmut lang bernak liang ke Rangbah Shnong ke lai jengmut lang ke lai keren ilayo ban clear ki dogs te idoni doktor in sepensai ha ke bide bat ki jing sir ke jing tiang ke pajba ban pensai siki bat nak liang jonga ko munong mikmat ngalabu ye ke jingkat pat se ke sarkar sha honorable chief minister nakadau jong kani ka Khlam nilai ba sibun ba ki jinge ki pajba ki kendu katsa bangifai namar ba khamtam ha ka konsumsi ki jingi ke konsumsi ke sadien pelada ba niduna kumya ka boarding niduna ye ki manpower ha ki CHC ki TC lane niduna ya ka apa bidai bat ka lenti ke sengkin ta umam umbi kanang pentelot bat kanang pindu bo dia ke kontrekam tena kalian jonga ku punong mikmat labu ia ka appeal lain ka petition sa ka sarkar sa honorable chief minister na ka benta kumno ban pinbit pindiang ha ka bidai bat ka electricity nang ta kumno ban pinbit pindiang ha ka bidai bat ki oxygen ha ki CHC ki PHC lain ki shock center ki badan ha ka konsumsi ke jongi bat kunju ban yarap lane ban increase ya ki manpower khanang ba kan long ka jera ke nak benta ki pajba ngeli ba ki pajba menta ki don ha jingsir ke jinting badai na kata kadau na ka leng jonga ku munong nikmat ngesung ban bu ya ke jingkat pa che ka sarkar khanang ba ka sarkar kan pek kerpang ha ke bidai but ilar jera na ka benta kumno banla bante la kam ha bidai bat ka Khlam coronavirus ke bat posted hakene ka area ke jongi hakene ka konsensus ke jongi bat ke bala shim ye ki mensin beriu ki bala duno sau teli kilong yang gladu no iki mensim ki bakodor na ki long yang jongi akaba kilayo e ki jinge mat ki jinge nakadau jong ke Khlam coronavirus yo jing shai na ki Rangbah Shnong ba bon ba ki Shnong di Khlam pun reactivate kumala betha daga district administration ya ka CCMC kamut ka community covid management committee te kane ka wanra kane ka jingpang ne ka jingyap jingja ka pasmusi ki long ki breu ki ba kham pun khre kom ko Shnong ka thau te ni ba ne ka jingja ka pasmusi ba ka wan ko Shnong ka thau ki try Shnong kim long kita breu ki bala pun khre ting kawan ra ya jing ni ba ha ka pon ya pendep ya kan yam ko kom ban ra na hospital sepo lum jing tep
Ibriu weru bam don ban mi sakmat ban ra wat ya ka senduk ru na ka kali syaba lum ditem te ni sosi ba ya kane de na ka daw ya mele bedon brom lakhat karke ya kane ka jingelang Rangbah in dio ditib ban na ka no daw ba kede ka jing ting long panic jong kini ki pajba nong Shnong ki bolong ki bre ki ba khlam pun khre ndai Nagaland district administration kila ai ya ka jing betha long ka block bagi day ban reactivate ya kani ka CCMC ka badon na develop form na du usnem baladet arja atho hobnai me te ngapet pau ya ka jing sungu ya mele menta ibaro ki Rangbah Shnong iba poi ha po ka jing yalang kila ya sungu thu ya kani bat kila ya kular ban penkhim biang ya kani ka CCMC lomba kani kandon ru ka daga sub committee ka fair ban aya ka awareness program ya paiba nong Shnong ta ka medical team nang ta ka patrolling team banlik pensudu banlik pek ya kini ki social distancing ka SOP balabu daga medical department entah fair khamtang ban kumno ba i DMHO balapan syai ba kani ga mediap ba 1 point hospital lada ni naga CCMC ibu sub committee ban identify ya ki samla ngani ki Rangbah ban handle kumno ban handle ya kini ki mediap ki point hospital long ba kamdon kano ka jingma breu bola lakhat no hospital kala sop la spine hada khata ka tu ba kamdon ka jita tam bang li pendang kam ya ki gloves ba ki mask ngimdei ban tieng ya kan ke jingpang bandung tieng ya kan ke jingpang ngiha ban sumuthu ya ka ai kan ke jingpang kumno ban ke jingpang kay bit bat kumno ban yada naka tinggal suka ban pisah dia yang kata kalau ni kini ke jingpang ke bit mentah ki ong magani ke jingpang ke bit dengan bakal air bat dengan baki droplets kemut ladanga krem deng mas ngajar ho ngasrge ni ngakren kemut kimi kini ke droplets ha baki kenyang ke dalam tu ladang ada postek ni ti ketu ke jingmi kitu ki droplet sebab dan menu kelawan ha pokok hendo ti kene tu kene pon tu kenyang ba hendo ti gi ong pat airborne mentah ki ong makade airborne ru nomor mulai ba lada kini ki habang akren lada kini ka kini ki droplet bami ka control ka lada kilong less than 5 millimicrons ki ong kebat ila memper hakok swing hakal air daki kenta ki kani kadai kita bercakap ke airborne infection ka jadi nanti kini kedau ni i mentah ba kejing bit ko syahai tu kata ba ndai ke mencipsna mentah ni lok hakju kita kata sudah luai belum high risk ini test la bon di be bapang ki ai bagi ni bantip tolong bang nila sentuh mentah kini ke jipang kaya bit hakta kan ko ki bannya yada yang kata kejing bit ni hak ban sentuh kumno ban yada yang kata kejing bit jadi nani kedau habala dadan mano badan balong positif hakanu mano yi ki kai bagi dei banle tolong ba itu ibrio balong positif idei ban penyek ban shono i la ka jong ka kamera kai jing kemu jong kata tolong ba innem penbit su ye ki wei pat tikitu pat ki bahayeng ki badan hak tu kai namar ba kila ya don lang kila ya bam lang mo habiju ko bro desi dekisi dekiteo bro ti haba ilolap positif ti sa tu kai kalau bagi dia benda yang kita bahayang kalau ba itu kita bahayang ni consider ki ko di high risk kemut high risk ki balak bandan ni gari kejimpan tenang tak daw ko ni gitu pat ni ong ki bakin segregate benda bersong la kejong la kumno sans ni sya bende ka test malai ni test din sans ni namar ba penting kena bala dak ni kedan kejimpang kedan haki nilak ban lap itu kejimpang tidak kejing lap pada ketu kejimpang nila teng menjada menempen kriang itu kejimpang si kiwei pat kibri na tak daw ni ha bersong ban isolate dia dia na dai positif si ko hadu khat saus ni na dai negatif pat tang hadi news ni nila ban mi no sebab kejing keli berkongsan lagi Rangbah Shnong kelong ba kiong ba kidang don kibri ki bating ya ki vaksin ki ngala batai ki ba ka kiong ruba kini basitom kila na man ai ki vaksin ki ngala batai ki ba hadu mentahi ki bamla ban ai ki vaksin ki deitang kitu ki bala yo ki vaksin kesin baningkong but ki don reaction ki kinde shu ban shim ya ka second dose
kata kadi benikong ko arpat akajing sya sebagai sarkar ko ang mandai pat ai dei ki bar met bat ki ba ai bui pon wala menta ki export ki ang ba la ban ai ki tang ba haka dokumen akajing tho nim pat yo nak sarkar tingin pat ai ki bar met bat ki ba pun bat ki ba ai bui pon mo ti lai nang ta kinu ngila ban ai wala ki don heart problem, kidney problem, cancer ne ki lungs problem kita ru kila man ai be ya kini ka vaksin namar boleh ni ai ki bada don diabetes boleh ni ai namar bala da kini ki beliau ki yo ya kini ke jingpang covid ni ka kham jur ki pat ka don ka chang bakin ya ru ti da ka jing ai kini ki vaksin pat kalong man ya dai ki bakin nam yo ya kini ka jingpang covid habang banam yo mende besutu bakla Nada ngila yo amakana yo vaksin ru idang la ban bit ya gani ke jingpang ndai nginam la ban yo syu ke jingpang ke bajur ke ni vaksin ngira ini hakata karpam dei na kada ba la ai priority la pen ai ni kong sha ya kini ba hindu post nam sheneng hadin kata ke besar besar senen sejrong nomor ba ban long ke jingada bakong san na ke benta jungki